balai ka khluit ba ka mobile ke jong phi mo lekai ompat lekai rai kala khluit ba te phile kumno ngan hikai phi ka video step by step pe ke video khna ba phin dup tip kumno ba phinle number ba ka mobile ke jong phi ka set khluit bet khlem pat da lap lekai kumno ba phin pen he ya karam ha ka mobile ke jong phi khnang ba ka mobile jong phi kan kham sting ban ka mobile ke jong phi kan kham rung bun ki ap ka ba phi bu ha ka mobile ke jong phi la da phi kwa ban download ikinu ki ap te ha kne ka video kwam ta kwa ban hi kai phi kum ta te kumno ba phin pen he ya karam la ne kumno kala jan long kumno ban pan update ya ka ram jong ka mobile ke jong phi te ha kne ka video ngan pri phi da ka screen recording nang ba phin ui ba phin thu kumno ba phin le te ha shoban sedang ya kata te nga priang subhai phi baro ki ba pe ya kne ka video but ngai scam ro ba liba jing pe jing phi wala da lesemo kalong ka ba khadiat ro andre kalong pade ka jing ai mersim ku jong phi nang ta ka jonga bang nang la shu ban sina video hoi phi i mo ki lese ki duna ki view tamba wala ka taru mlele re andre sin bala don hi ba pe ladang yo tang si view ro mlele re number ba kadai ka jing kerban jing kershan ke jong phi hi te ta dau kalong yo mersim lada phi ai tang si like ro te ngala yo mersim lada phi ai tang si view ro ngala yo mersim te lada phi pe tang lesem dan mano pe pe tang ma phi marwai te kumta hi nga yo mersim te nga priang subhai phi ba ngai ku play ro ku por ba phila kershan yang man ka por te nga kwa ban sina khnang kare na marting teng mo ngai sa yu i ba ki don hai ki mobile ki jong lese ki jong phi la ne jong ngai i ba ki don hai ki product ki ba teng ka mobile ki jong ki te lese lo da ki kwa ban download ki app umlong shu tem long shu number ba karam ka kalal kod karam mo teng karam lese tang 100 GB tang 100 GB la ne tang ka se don bet sound real RGB CGB ka se don mo karam ten rai hakne ka video te nga kwa ban pen he ken yang hikai phi kumno ba pen he karam la ne pin update thamai karam khanang ba kan kiu karam go jong phi te number ba ting molar fi download ki app download ki khamtam karam kadai nam ta ki kadai nam ta ki app mo kadai nam ta ki app ande ka storage ki kadai nam ta lese ki ba fi story ki dori ki video te andai karam te ting mo recipe ko download ki game ro kadai ma ka game number ba la rasbu la da fi le ka game ka blong show number ba ka red pol ka karam te bar sakawai lada bari mo ka mobile ke jong phi ka set khluit tip mo ka set khluit tip ba tang si phang ila penur kam ne tang si phang le ka game le ke te ka khluit ke mobile number ba balai number ba karam karit te kumno padengin penhe karam te kumno padengin penhe karam khnang ba kan kham he bat khnang ba kan kham duna ke jing khluit jong ka mobile te manta nang per celebrate ni le no direct shaka screen recording khnang ba phir phin dobi itho mo te page ngan lek bisa ngan up ni ai ka to ka screen recording dia khnang ba phir phin dobi itho ka nya kwa man le ka screen recording te page mo menta da phila lek na ka screen recording ke jo phi phile bina setting hi te phidan setting jo ka mobile mo jo ka phone ke jo phi te enda phila lek ban tip shai la ne ban thikana bha ba to ka kalong shishan em tengan ep da ka proof menta mo te page phin le shoba phin tip ya ta phin ha le chwa ha le se ka mobile jong phi mo ka my phone la ne about phone mo te rei ka storage mo te phila page ka karam ke mo te hang le ka jonga ka mot ka kane ka about phone ngin page hang ne te dang le page hang ne ngin score khriat chane spot mo ppe hang ne detail info and space mo te phin click hang ne te hang nei pi ma hang nei ka mobile ke ha ka mobile ke jonga ka don reu gb karam mo reu point not ma reu gb karam te ka mobile jonga ka dai reu gb karam te kumno bangin pen he pade ya ka karam bang adon tang reu gb ngat pen he pade ngin le kumno khnang ba kan kham he karam pade le se kala balong gb rgb la gb 100 gb 100 gb te kat ba ka phone ke jong phi kat kum ka ji le se ka jing khlan ka phone ke jong phi mo te kumlo ba phin le pa de pe nyin number ba kane ka jonga phi pe tikana pha mom ta pe sai ba ba man ta kane ka phone jonga ka don reu gb te phya ban pe ba yo sibet phi ke le se phila ban next no na phila ban pe ta ba kod phila ban stop phila ban forward no number
teng phi khlam i ke yang nei phi pe pha man ta gren ro jibi khnam ba phin yu i shai pha ke khnam ba phin tikana ban nge scam ba te pe in bak na khniat te phia ban bak mo phia ban bak te phin le score ba de chapo mo pe ke ka setting phi le yang nei score ba de chapo ne additional setting phi klik yang nei ma additional setting enda pila klik yang nei phin score ba de chapo mo score chapo pin yu yang ne memory extension te phila ban klik yang ne memory extension te pin klik yang ne enda pila klik yang ne page ke ne ke jonga ngadang la biang ban pen he ya karam ke jonga RGB nrew GB ngaladon te sa RGB ngala ban pen he khnang ba kan long pra GB karam te RGB la don pa sa RGB pade ngadang la ban pen he ba kadang kat RGB mo ladang yo tang CGB ru kala biang rai RGB lele kala kham biang su te na kam ta ga jungi mo kat RGB karam te rai ngila sibu mo ngila don lupa kum ga jonga kala don lupa nrew GB karam tinga pen he pade sa RGB kala long no pra GB te a kham he ong karam ka mobile jong phi kala kham duna ka jing khruj jong ka mobile jong phi lada phi bron kam yekino kino ki game ka ba phi sai le ka game kum ki let's say ki free fire ki PUBG kino ki game ka ba phi sai le kai mo te mar ba da ka he karam ka kham duna ka jing khruj lada ka red ka tang si phang kala khruj ka khruj kloi ma te tang si phang kala khruj te ta ka da te pe ngan le kum no pe hang ne phin hap on kin hang ne udon mu boton hang ne ban on hang ne phin chu on hang ne te enda la on hang ne phin i hang ne mo hang ne mut reboot your device to apply change phia ban reboot mo phia ban reboot lada phim hang ne kan kwa phikwa la jong le CPI later mo phin le aden re da phikwa no man ta ka te ka mobile ka jonga kan yo e ka ram te kemut ngan ai be hang ne reboot ngan klik hang ne reboot mo te klik hang ne reboot dengan haban stop shwa kediat mar shwa klik reboot yo se kan ka screen recording kala lip no te tak daw dengan reboot dengan sa to kala tem ngathai pe yang ne mo enda phila reboot mo page phi up ka mobile ka jong phi ka long ko ne mo enda phila de reboot ya app mo ka long kum ba se phila se tip mo ba se reboot ka mobile ka jong phi ka long kum no te ka long be kum ta hi te app khandiat pe ka to ka mobile ka jong ka reboot mo ka Poco jong pe ka la mi kum to Poco te app mo khandiat kada man long be kum ne ka mobile ka jong phi la da phi la pan he ka ne ka ram ka jong phi te ka long be kum ne te enda kala long kum ne te kumut da kala pli hang ne kala long mo te phin sa pek ngan sa pen tikan ai phi ba kala long te app mo kadang su kadang ka kham padep te app khandiat namar ba da kala long ban reboot te tem ta hi kala long pek ngan sa pli no ka lok jong mobile ka jong na te ngan sa pen tikan ai phi ba man ta kala long mo tempat biang manta mo ngan pli no kane ka screen recording ga jonga khana mal pli phi hato ka dai sisan em penin lek biang la setting mo endang ila lek na setting tingin lek no ngilek do ha kane ka about phone ken ha kane ka about phone khana ba ngi pin tikana hato ka dai sisan em te ngin lek be hang ne about phone te khana ba phi pin tikana hato ka dai sisan em enda pila lek hang ne kan ma man ne mo phi hang ne detail info and space phi click hang ne mo te pin klik hang ne enda pila klik hang ne pe phi ma hang ne kan ne kala ben e phi da ka proof hang ne phila ben e thikana hang ne mo ba nrew GB mane nrew GB ong phi mo mane la kan ma ong mane phila pe ba ong mane ngan ma kala ong na ro ba sedang ka video ong sa pe ba shwa khnang ba phin du chania la ne phin nget ma khnang ba phin thikana la jong khnang ba phin tip mo te pe yang ne nrew GB ka ram mane mo te rai banta plus RGB te plus andre plus kala long pra total mo kala long pra GB ram te pra GB ram ko mut kala erap mo na ta ke jong lese ke jongi bangila ban kami ki game ngila ban le khana ba kan khamduna ke jing khruit la ngile kim ki game lese kum ki free fire kum ki no mo te hot ngaru ka se da pot bangala se le ka free fire mo menta te ngam dalap por syo rai bang se hak por bang dang se le free fire tenga se pen he ke jikare karam se lum ne ke khana ba kan hak por bang dang pen red ngadang ngakhat bat pen klam mo kadang khruit kadang kham khruit kloi ke ke mobile ke jonga te adeng ta pade nga lam ikane nga pen he ke ni kane karam te dang la pen he kala kham duna hi ke jing khruit te umrei tang kam ta mo ka ba kong san tam kam da chong e ha kata nomor ba ha kata tang ki bale ke jim han rei ka ba kong san tam na ki ba kong san tam ko mot ka dei lengba bangi
let's say ngi download ki app ke bagi .com mo sibun ki app ke bagi .com let's say ki bagi sabu ka phone ke jongi te khlem karam imla mo nomor ba khlem karam imla te hab .com karam khnang bagi la ban bu ki app ha ka mobile ke jongi ki ba let's say ki bon mo khnang bagi la ban bu bon tang ka wei ka app mo let's say ta ka wei te long hai nai let's say lang .com sibun let's say kum ka wei ka to ka wei ka app .com ban bu ka to ka wei .com ban bu te ta ka daw ka .com ban kham he ken ka kadang-kadang khnang ba kan kham he khnang bin nang la ban bu sibun ki app ki ba ni .com let's say kum ka wei ni ka wei app edit video ka wei ka app ni le Facebook mo ke Facebook ke Instagram ke mo ki ba .com te ngan pun kun ai kan video ni scam ba phila so thu sai phila yu ti kana la jong ka proof ngala pen ep mo ka proof phila yu ba ha kan ka video ba menne PUE ba kadon RGB menta kala long plus R mo plus RGB ko ba ngapi ngada da UE lupa mo ba ka I RGB ka extra mo ke extra GB he ke extra RAM mo RGB ke extra RAM tingi yo RGB te lemba RGB te mo phila UE ngala pen tikana te tamta hingan put kun na kene ka video te takane ka flashbon ang tang jong phi ba la apsitom na rumene ba phila pe kene ka video ba jong la te tengen sa sempat sa ikwe pat video bang IJKP kenapa piru pendubio cimutai te tong sa cepat mah bye bye